Nagabenta ke khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Namar ke jing Tracy Tom jeng u Medical of Superintendent jeng ke Southwest Khasil District u Dr. W Sutengah kala pelong ya ki seng balang jeng ke Southwest Khasil District ban sngongo ban ai ke jing yaro ya u Dr. W Sutengah menta kasni jeng ke arpelu tarik u risau arhajar arpulai. Kaseng HANM Southwest Khasil District kala pelong ya kajing penkup buram bat ai buram deki momentos kum kadak kajing ai mensiam syu ya Dr. Sutengah ba undang ai syu kajing syakri ke babahai ya kini ke hospital. Hadian ba kaseng kala yo ban ya peliu jengmut ba Dr. W Sutengah kaseng kala kenturu ya ki pat ba jung ke Southwest Khasil District ki bawan ban sya sumar ha kini ke hospital ba ki de ban ne khuj bat ban sumar khuj ya kini ke hospital namar kadai ke jongi. Ha kawai par kaliang kaseng kala kentui kinong wan pen nong pang baki day ban bu renti kat kum kapor rung pormi bala bu da ke hospital kenang bakan om pentut ya kinong pang bat ya kinong tray jong ke hospital. Kini betul kan sak di kemal. Kini sak di kemal mentah. Pi bagi risiko. Ceng hadian sambil tipnya. Te ngimla ban siu keliang i doktor nreng isuan ai tang i momentu ke jungi sei ya keba ila lebha na kebenta ke jungi bat kumjuru ya ka distrik hi brokowe bat ha ke juga poru ngilayo ban ya keren bat i doktor ila tu hangi bang ngidang duna bha ki doktor ha kene hostel namar kajing don kam la kumnu live kulangut ki doktor ki de bandon ha kene ka hospital nrei haduk mentah ki don tangkat arngut ki doktor de kajing kia ke jongki kalong ka ba nrei lengba kajing tresitom jong i klidu jong kene ka hospital i doktor Sutengah ila tresitom penwandur ya kene ka dong kathan ke jong i hang ne hospital bat ngala ban on ba kadon kapor ya kinu ki ubsar la ne ki doktor kadon kapor bangi hap ban beny ban kentho ya ki lada kile ya kanu ke bomdai bat kile ya kanu ka bom hap ha ke imlang ka zalang bat khamtam la ladang yoi ya kinu ki kam ki ba isat met ha ke ni ka dong kathan ke jongi nyimban sing hap kentho nyimban sing in hap ban ya kendu ya ki ban ya peliu jingmut ban penwandur ya kanu benta nrai kadon ru kapor ba ki ofisar la ne ki doktor ki yo ya kajing yaro na ki pajba ya ka ba ki la tre sitom bat tre bah namar ba kumba ongi doktor ba habang atre ya kanu ka benta na tre na du ka mensim ba kamdon kanu ka jing shapting ka jing rit yanu nrai ngaris ya ka kam na kemta ban tre ya ka ha kamyat ya ka dong kathan om dei tang ha ka snong ajong nrai ha ka jalahi brokowe ha ka badai bat ka por ban wan pet ya ki nong pang hang ne ha ko hospital ti la kerpat ya ki pajba jong kadong kathan ke jungi ba kumba labu ya kapor ki de banwan ha kata kapor balabu hang ne ha hospital kenang ba ki nong pang ru kin yo ya ka kata ka res jong ki ba kam nom don ka jing ya la ha hospital ni kam nom don kanu ka jing tut na kam ta ki nong pang ti ha balabu ya kapor ban pli na kamta ki pajba banwan pet ya ki bahiyeng hasem tingin ya buram lem kenya kata kapor kenang ba kan ka hospital ru kan long disiplin bat ha kaju kapor ru ngakerpat ya ki pajba ba haba ki wanra ya kinu ki tiar lan ki bam ya kinu ki jingbam nyimdai ban ya lan ya bret pathar ya ki jabok jaban ya ba mi na ka pla ka jong pi ki pajba bas ngap haban ya bu ha ki dusbin kembang ila i bang ne ki dusbin hang ne ki layadon tila kerpat ya ki bakin ya buram men ya sumar bahaya kini ka hospital kenang bakan long kajing kuj kajing subah ya ka ko kia bat kan long ru kajing internet ya ka dong kathan hi brok kawai bat ni kenturu ya ki staff barok bakin dai ban ya wan tam ya kapor ha kapor long tray bakin dai ban wan ha kapor ka babyang namar kajing tu jong i doktor ki don ki banget bat ki don ru ki bonget ya kata nrai na kaliang ka jongi kum kaseng ikin tu ken ya kini ki doktor i staff nurse lan ki nan kinu ki department ke wadai hang ne hapo sispa jing tia